Hadin balami ka kenrum kenram ha kabai de bat ki kam san perthei ka balakta ya ka yeng ka sem bat kum juru ya ka kur ka jan bat ka dor bar senong jong ka senong golfling halor ka jingkren jong uba rocky hack ba ka dor bar senong golfling ka krishan ya u ban yu khon yak election MLA arajar ar pulai Nagliang jong orang ba senong golfling uba Michael Hack kumurang ba senong ulong ba umdan benta AA halor ka kam san perthei bat utre bet tang ya ka kam senong Ulong ru bakum orang ba senong kwa ban ngap ya kejingmi ki kubor hagi social media bat kum juru hagi TV siapang kejingkren jong uba rocky hack hagi lat patai kubor bakador bar senong ka jing kristian ya u na kabanta ban yakun election MLA arhajar ar pulai ban yakun persya ru ya kunyi la jong uba AL hack Susu une orang ba senong ulong ru ba mau kumurang ba senong uyang baik kumunong yalam senong bat kejingkren jong uba rocky ke debe kejingkren jong u kumuriu simen Urang ba senong lapan pauru ia jing sosi persya ia ki breu lan ki bahyeng bantuk lari kam yeng kam sem jong ki kur hek da ka bong ru bagi to ki nong ilam jong ba el hek ki de ban tengkan ba yo thlik la jong ha ba ki kran ki khana ha ba ya phai pat sya ka yeng ka sem bat ka jaj ka khong jong ka kur hek ba ka don ka jing ya pat ya para uba Michael hek ula kran sya kilat patai kubor ba ka yeng ka sem bat ka kur hek kim don ni ka jing shurut bat kedang syanya teli telan hau ku ni la jong ha ki kam ki jam jong ka yeng ka sem bat kiwe ki jing don kam pensyai uba Michael hek Iya tu ka jing kran jong ba roki bong ba ka dorasyon go flinga ka syani atu ka ditan ka jing kran jong isimet nagaliang ka dorasyon ban nga orang ba syong ba ka extra committee imdan ka jing tip kita ban nagaliang ka syong hi bakam juga ai ban involve bang ni kam politics ne bandan benta ban bandaru kasyong hi kalong neutral ba nagaliang ka yeng kalong ko mo ka kam yeng kalong be ka ya bi kam yeng be nagaliang ka yeng kam dan ka do jung thuru te nagaliang ka yeng her mentai ba ngidam bi jing shania ye khau ni la jom ba hek ngidam jing shania gi ba ka yeng ka sab ka jung hi la do par mun shwa man adu par mun shwa be ki hek ki paw ha ba ki tali ba shi ki sam te adu mentar ka jing tali ka dan be te hang neng tingi doni ke jing thut ye mai ne atma kamle ke tu baro kum kunyi rong ba ke yeng ba hek la de penbet ban ngai kum men rong ba ke yeng sam ni la syam ban penbet ke ne kam ta dan e than re ka kam yeng kam se mang nur kum la lai de ka dan be yeng ne te ke jing ye mai thut ta ba ban poi ban adu tau puot hi ban ong ban yeng persya te trai hanga ga shim kum men te kam poi hi ka jing ya jung ro ki men yeng ye ke de election ru to ai kata kam la bondong ka jing yo ju uru kalong udan ka nong rim rajong to malong dala so da perkhat pada kowe bat haba ka da kowe ka dukam bat la da kam dan hi ki da ka ying ka sam hi kam kersan uru te man si uru ha pha ye ka ying ha pe hi bakan kan war ka shong suk so san ye yeng kan tangani kalong very clear message kan dia da kwa ban ong gi bri kon si la jong ki bala ki lidar jong ba hek ki babur ba hek na ni ki babur ki roki tangga we nga shukwa bin banai clear masi chiki ba ye ka kam yeng jungi so bha kin dib interfere mo no kam hare ka kam yeng jungi pen be je mangi ye kuma pil man ga ne lembai media ba hek long ka di kam yeng pen be ye te di ta kada ngam kwa bi bre bana ba kin interfere ka kam yeng kam sem jungi ka yeng jungi la do per munshwa do mentar ba tli be te kan tli be hi ba kata ye pi ye ne ka kam development ngi so thu ka kam development hang ne te ka doni ki junu na ne te tamam le ba kan solve kata tabalong ya development in bu syadin bai kata ka kam shnong rin bu syadin i mentang ke syatan ke kam yeng la jong tengi kwa be tang we ngi kren be ba ka yeng hi baro ko we ka don be ka jing shania yo kunyi la jong ba ka yeng hi baro ko we ngi kersha be yo kunyi la jong ba ngi so tu ba baro hi ko we ka yeng baro hi badan hi yeng baro hi ni ilai shop ba ba hek lai sau sin ilai bi shong meeting ba ru ki rong ba la jong ru ila de pen be da de keren ba ka kam yeng kan sa bi yeng ba ka yeng hi baro ko ngin benta ngin ka san be yo ni la jong ba pi ka do ma shnong ga da la jong benta nga ba nga keren benta nga keren shwa kum mi ge yeng ka do ma shnong ga la jong benta nga kum nga rong ba shnong ye ka mam ai ba ka clear ka kam ro shnong ha ka kam politics ka do ba shnong ka long neutral bet ke ya la jong benta be kadorwas nong kam tre ban dan ban involve yeno inor ban dan tan nur ban nyarap yutaru ngin long neutral be ila da yu PNC ne yu baroki ne yu yeno yu bahek ne yeno nuru kashnong ka long neutral be kashnong kam kershani ne nuru kan long be ye ke jingkren jonga ba hayin pat kum nga shimet hinga kren manga shimet hitenga ngan kershani yu kunyi la jong be kata ka dik opinion shimet jonga kum na ka yeng kasar
om kum urang basno yimdo ni bong ipi la dun ko bong ipi ke jinge pai ke don yang ni kambi ke jinge pai ke jinge do mang ni ente ye thu diam si mama persan si yang sistem si para ke don ni temala ban yo poi baru to put ban yang persahi hanga dengan sim ku men ni ken men kurang ba ye ni nam num ai lat bat kan num poi ke ta put